Day hagasni thoding kabanwan kabadairu ha kalai tarik ujulai jong mentau snam hajar punrio ba ka Portugal kan ham banyakun persya ya ka Kroatia kabadairu ha garau of tar titu kaban solong ru ha kapor milstep kata ha kapor sau baje laipo am kabamut kano kaken hun kaban saram kan dairu kata kaban sahab ban song jai no bat manoru ban job na penegi teliki ken hun ya kata ngim patla ban penti kana namar na baro teliki ken hun kiyadon shisha ya kirang yalekai kiba satar na mar kata ban kam lupa ba mano ban hap song jan ha katiga sngi ngim patla ban tip ha penegi teliki ken hun komta kat ba kajing kun ya ka FIFA World Cup hajar punrio ka dang ya syakmat ka we ka kubor ka ba pelatam ro kalami belut bat ka bala sapriang paru ha kiransan social media ki ba pher ya ka ba lakam ba u Cristiano Ronaldo u badairu u nong yalam ya ka ken hun ya le kairi ka Portugal ulakular ban ai mar ka wei ka kali ka barem dortam shaman la wei urang ya lekai jong ka Portugal balada kin penjob ya ka World Cup jom tau stem hajar punrio ka kali thamai ka ba ulakular ban ai shaki ka barem dorpha ya ka balatip da ka Rolls Royce phantam ka ba shong doru hadu san spa prapo US dollar ka bamut ha ka pisa India kan poi hadu san point san crore komban supen kemau noru badai tang u Cristiano Ronaldo orang lekai football ubadon ha ka kerdan nomor way ubadon ya ka spa hadu shi point billion kane ka kuboro kala sa priang pha ha kirensan social media ki ba pher komta ladajia ba ka Portugal kan job shisha ya kane ka World Cup jom tau snam hajar punrio kan longru ka jingkemen ka bakrau ba ya baro kinong yelekai jong ka Portugal komban supet kan mau noru ba ha kidegisni barang shen uwei unong kenya na pokari ghana ule thu luparu ba kane ka World Cup kabamenta kan dairu na kabenta ka Portugal batba u Cristiano Ronaldo un sayo banra ya ka trofi ku blai shibun ngien sekandu pat hagiwe ki video ki bansawan ki baman kapor